Ka jingbombyang kar kompanya ya ka scheme Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act arajarsan haki shnong kitau ki bahap hapo ko umling bat ka jirang CNRD block kala pelong ya ka kenhon jong senjuk kirang ba shnong Riboy district Banlum ya ka jingelang jongki nongkit kam VEC haka hinyo trek unailar arjar arpulai banyak keren halor ki katu kat neteli kimat ki bakongsan haga jingelang kabla pelong haga yeng dorbar jong kesnong yomolong hapo ka jingelam jong ba bibi makdo kumu chairman baru ba PB Selyang kumu general secretary bat kiwe bat haga jingdon kat kiwe ki dekat haba kran kilat patai kubor hadien pelawai ketika jingelang ba PB Selyang ulai itu ba kani ka jingelang kayo banyak keren halor ka jing sakut ka pisa ka bedai bat ka project management consultant kabla penmang da ka sorkar nak menta ka bailet baiwan jong ki chairman bat ki secretary ban penbiang ya ki jingdon kam halor ka jing pentre kam mi ki skill bat semi skills uba Selyang uloong bakat kum ka jinglong jingman menta lai i ba ka sorkar kam pentre kam show ya ka area employment council bat ka ne ka long tang jing penserwa ka ya ka pisa jong upat ba nalor ka tau ba PB Selyang lai thuru ba ka ne ka jingelang ka senjuk kala berngem balada ka sorkar kam la ban siudap no ya ka pisa by material kabala sakut nadu usnem arjar arpo hadu arjar arpulai senjuk kirang ba asnong kan lej ban ujor da ka PIL syakak yeng kasari kenang bakan tuklar lem halor kan iging penslem ka sorkar ban siu ka bay material cheki VEC ki badan hapo ka Riboy district nakaliang jong ka senjuk kirang ba asnong milesim ya kajing ai jumut ba hadu menta kidon ki VEC ki bala samsnem ka pending dul gejong ki hagabili bat ka PMC ka day ka baha ka banakaliang jong ka sorkar lengba ki blok kila penmang kum ka bailik baiwan ka bay register bay kot bay sla syaki chairman bat secretary ada ka pasung nulo kolong ba kidon ki VEC ki ba hadu menta ki padyo pudyang ya kani ka PMC ka ba ki khati R% na katu ka estimate ka ba lapen mang lengba ki office jong UBDO kabar ngeliok banyak keren haka bidai bat kenika skill bat semi skill tikum mengitip haka jing pentre ya kenika skim MGRJ ngidon kami ki misteri ki beladon ke jingnang kumno ban kenro kumno ban snai ki cekdam kumno ban snai ki jing sna ki ba kat kum ke jing tre la dekat kum jinglong jong ketu kam kaba semul ngo kolong ba ya ka wages le ka bai bela jong kini ki skill bat semi skill hab ban siu da ka bai material musu anuksa ka project ka bengiyo aus nam arajar arfau ngila pentre ya ki skill bat semi skill kat ba ka pisa hadu mentang yang patyo ban siu boinong ya ki semi skill bat semi skill te kalau bu jeng ya ki VEC amar ni hapan sim da ka wipat ka mentang ya hapan ba da ka ramru ban siu ka bai bela jeng ki skill bat semi skill bat ka bidi ba ka ni ka benta nakaliang jong ka ji geduk lang mentang sengi ngila sim ya karai ba ladalong ka negerkom kan bah sibun ya ka CNRD block bahkan penduk no ya kani ke jingbu ya ki skill bat semi skill namar ba aman lagi job card holders ngitip ba kidon ki misteri ki lanang mansna ya ka check dam ki mansna ginu di project ki balong kat kum ki estimate ya kabi ba kani ngisi mekarai ban bu ka jing thok sarkar bade ban penduk pendam no ya ka skill bat semi skill namar kan bu jing ya ki VEC ban pentelun syakmat ki kam jong ka MGRJ kawi pat ka jing kaba ngisya magi ni gisni gidon ki VEC ki ba kimyo shu ya ki vendor kadau kolong ba ki vendor ki ben po snong kim tre shu ban sim magi kam namar ba ka jingslam palat ban siu ya ka bai material ka ba ka state government ka di ban siu ki vendor kumalong mene gidon ki VEC ki ba hadu mentas sansnem kim pat yo ya ka jingsiu ya ka bai material tikumno on beteng ban krisyan bai tiang ya kita ki VEC haka jing tre yi project ki befer ladang yimsim mo kadaru ngiyo ngisa pressure haki BDO haki district officer bade ban sim ba ki wa kada yan re apa ngisim ki wa kadaru kemut ngimyo pade yi ki nong kersan namar ba ki vendor kidon ki VEC ki bala ut lana mantaba kimyo vendor su namar ba kim tre ban sim ya kan ka kampan kersan bai tiar nakadau ke jing slam palat jongka state government ban siu ya ka bai material ya kabidi bat kawai pat kamat ngeliyo ru banyak keren baki don hagis dam yu mensua por bala sedang ban pentre kam ya kenika MGNRJ sedang arjar project sendai lathau ya ka area employment council ka de kata ka jili ka baki ya kendo sana ni hindu snong na ka menta banyak perkat kumdo ban pentulun ya ka jing trik kam jokat
te kumbulong mentah ke kini ki AEC kim terekam syo tikai ka pengidan ban penpal hang ni kalong ba ki don ki AEC ki balayo ki building ki papaka ki yo ki komputer ki yo ki aset ki babiang nak benta ban penyak chakmat ya ki project jong ka MGRG henry ka pasnusi kalong ba nak yang jong state government hadu menta kampung terekam syo ya kini ki AEC building kampung terekam syo ya kini ki area employment council but kaba i penban kumbala syu pensrawaka ya ka pisa jong poi ba tikai ka rai ka bengiyo banci menta kasi kalong ba nakaliang jong kani kejing keduk lang kejing ngi terwa sa sarkar badai ban penimbiang ya kejing terekam ya ki area employment council kenang bakan pensuk ya ki tukisan republik kisnon ki beren to kejaka ban piak de syakmat ya ki kam jong ka MGNRGA layo ru banekran hakani kesni dakawi kejing mut bat kata kalong ba hakini kesni ngi yo i ba ban submit ya ki attendance jong ki bateri job card ni hab ban le through online neneleng ba online tingi hang ni ngikren nak benta kini kisnong ki badon khamjengai nakanika headquarter teka ba bu jeng kalong ba kidon kisnong ki ba wat utawar kimdon kanet wak ambiang teban submit ya ka mastrul kemut lane ka attendance mastrul gejong ki hab le online tang gawe ka mastrul ki hab ban simpor license sosni kalau bu jeng ya kimit ki balik lum ya ka attendance nak benta ban submit namar hakasis ni dan kampan submit arla nilai tili gidur ban pensisya bagi don hak tu kejaka habaki tre ya kitu ki project jongka MGRGA te nakayang jongka sunjuk rengkat bagi jing kenduk lang jongka jongkinong ngelam jongki VC ngilai sim ya karai ba ka government ka de ban pressure ya kini ki mobile tower ki bedon ha kini ki jaka ki jongi ba kini ban pendang ya ka network namar ba lada kiwa ban le online lada kabiang kan network kembut ngilak ban pentulun state ikikam hanrei lada kamla ban pendiang ki network kan bha bahkan penduk pendam no ya kan jing register online ya ki attendance bangin yak dang segitu ki bagi julek mensua bangin submit offline baik ya ki attendance kenang bahkan nombu jing ya ki VEC bat ya ki meet ki balik ban lum ban lang ya ki kerteng jong gitu ki baterai job card haki project ki prepare Berepat kejikut kejengi menta kesni kelong ba nakaliang jong kinong kitkam jong ke VEC ki bahapok ke jirang blok bat ka umling blok kila sim ya kajing ajungmut jong ke senjuk balada ka sorkar kamla ban siu depno ya ka pending bills material ka balasa mental license sausnem kepada ki engkau kum justru ujengi kalapoi de ki lai arpo lai fokrur tangapo riboy district ngimpat yok lut ya kejing kenjing dia anrai ngisibuk kumta de kumbulong menta kani ke pending bills kala de naduk kisnam arhajar arpo wei hadu arpalai menta tina kalyang juga sunjuk kala bu kajing terwa syakmat jong kinong elam ba lada ka sorkar kamla ban siudap hapo jong kini kindiak banai kamut nginiat syakmat naga benta ban file da ka PIL syapo ka high court ka beran buram naga benta ban tuklar lem ha bide bakani kajing slam jong ka sorkar ban siu ya ka bai material syaki VEC gibran haki district ke jonggi bat sakoi pat kamat kaba ngikwa ban yakran hakani ka sgi menta kalong ba sistem shwa ko mengedak ban kan hakini ka sensong ko balda bru ba yakano kono ka jingtre kemut ba sistem ngiyo ban prepare kadon ka annual action plan ka bagi khot ya kemut 20% 8 mang ban siu ya ka bai tray bat 4% 8 mang ya ka bai materials tenre ka basngulungo kalong ba nakaliang jong ka central government ya ka wages ka 100% ki kloy wut ban penlat hari ya ka material bill ka badai ka ba haban share lang bat ka state government kamut ba ka pending back teke ka ba nakaliang jong ka sunjuk rengkat pat kinong ilam jong ka VEC ngilekren ta kasi kalong ba nang ne chakmat ladalong ka bala kumba pi penlat ya ka wages Deru ban penlat ya ka material kata urkom. Lara pi penlat 20% ya ka wages, pelat lem ya ka 4% jo ka material. Ladang nilai kata urkom kumut ba ki VEC kinom bu jing ya ka banta ban pentulun sakmat ya ki kam jong ka VEC ha ki snong ki thau ki jungi ki bran po Rivoy district. Sakoi pat kamat ka bengilayo baneken ha kan ni kesni kalong ba nakaliang jong ka block development officer ki bran po Rivoy district office ke jongki kela penbor ya ki job card holder bagi dei ban link no yo adhar rengkat bo account number jongki tikat pun ngujing tip ke jongi hakisdam ki beladap nakalian jong state government kaladap ban thoru central government baya ka jelam me khalia ke jongi ngidei ban exam shwa ladai ban pelat shwa nak banta ban link yo account number bat u adhar number dere ka basmul no kalau menta bakalami ka pressure na ki nak state government
Naka district level bat naki BDO ru ba ki job card holder barok khot ki de ban link no yo Aadhaar number jungki te kani ru kalau bu jingge nomor ba banlik chon yo Aadhaar uwe u beneficiary u don kam banlik chon sansin riusen nomor ba jing thot palat jong kalain bat kumta terte te ya kani ru nakaliang jong ka sunjuk rengkal bagi nong ilam jong ka VEC ngile kiran ba hakabi ba kani nakaliang jong ka state government kan sim khia kan diat bade ban pen suki shwa ya ka jing link yo Aadhaar bat account number jong kini ki job card holder ki mana pro kanika district boy ke jungi nilai ojing tep ko tikna ba bunai jun at trek ke pisa ke bla poi na central government saga state government kalong gombalai spa krotam tekat baga pisa ke poi po riboy na mata ojing save materials kalong tang ko ba khatway krotam te ke jing kli ne ko por kalong sano kan ka ja ne ko tam sano ka lai te balem siudap te lai spa kror tam ko ba poi man pendap ye ni ki bills ibasa sagi VEC ini gede ka points kami ko aman ram ini appeal to government ba kade ban si ploy no ya kene pisah bla poi ha ka state government lais pa kurtam ba kan si pendap no ya kene ki bills material bills sa ka dong ri boy jumi balane sa ko district